Ki nong yalam sinong hapo ka sunjuk kirang ba sinong ga Riboy District jong ka than Maurong henen ka singi kilali banya kendo sundan yaw Assistant Executive Engineer ka Umsning Distribution Subdivision MEPDCL Umsning halor ka jing thut ka boarding hakumba sipotli sinong ka than Maurong balabo ikipai ba hapadeng ka jing ka bakraw baki hap bansong dum labun singi na ka jing bom simkhia ka tanat MECL habakran bagla pathai khubor hadin ka jing na yakendo nagaliang uba bibi makro chairman ka sunjuk kirang ba sinong Riboy District ulap pempau bakum kinong ilam sinong kimla shu bansha halor ka jingbom simkhia katanat MEECL ka baklem patiyaw ya ka jingut jingnam jong kipat ba katay kathan wala ka boarding kadon sikiway ki sinong Henry kipat ba ha katay kathan ki hap bansong hapadeng ka jingdom bathut ki kam ki jam bat ki jingdon kam babon kum babon ki kam ki jam ki hap nong kam da ka boarding electric idon kumbos post nong gi baham ya ka line nang ni te kai ka bangisam kalong ba ka jinglip laj jong isne sa Maurong road kalong compare ban ya ki way pat kisnong kalai kadon Henry ngim juyo sipang la ai daw bala tukot ka baral ka babon kalong ba ka de jing tukot jong sana gini tu ipi batang apo umniu tayo manta lai sien ka jing tukot sana agaju ka jaka saha ki wi ka jaka ki jing tukot kalong gumba lai sau sien de ka jing manta kalong ba hangin ngisi masakot lo ki kali ki na school ki biya yang ginong hitay ki beli school ki sakot lo namar ba ka shot kalay kapok surok de ngabut ke jing kali ka MSP to ka MSP kami sel ka up haduk bandaja ya ka jing yap haduk bandaja jing mensau mar la da shot kalay kapok surok motor mo ki kali ki hab yang de kita ban up ban weng ban off ni kalay ki ka bangi kentu ni ka por ni wan ban kedu ban pan ya ka jing sai ba nagaliang jongi di Maurong area nila contribute sibun hagi jongi day bat kiberlai nila save regular kiberlai Henry smosi banitu ipi bahadu menta ngimdon yaw regular lineman ban train buni ubotray mental arsnam usulong tangpu surap mon sewa prasnong perthan jongi nang ni ngimdon yaw lineman te sanu kain kiberlai ke bangisi malau bunai galai abatang yaw new nong tray bo prahajar 10,000 kimla pan siu te ke ba kamso si susu kalong ba di pols jan kumba marsiteng di belah satang bentukut di sainar ki besudukut lentar man kapor lada dai belip lut ka like barok kawai ka step lane barok kawai ka dong riboy lada dai ka lut setting bakin petrol kam ngim sngoi ai Henry ka balip ka jinglip la changi ka long ba ka dai ka jing tukut jung sainar ka dai ka jing hap jungi baral ka ba ka like ka don ka pawal ka don tindak hen jingi la contribute chibun ngai jingi dai na riboy tega ap unsim kia ban page mentara kasih buat submit forward yang ni ka jingkran jungi sagi higher authority ingin up ya kata ada jawab kamdon ke respon mengimbat saya bersimpat dari wigi lenti gitu kamting ya jingi ki mentang iwan tangkum kirang basnong kan sepoi ke por bengin kaksnong ngin wan baik sani bantu namar ba jingsa le ben jungi ka along compare ban ya ki we pat